Khublei paralok sa shisien ïa phi lang baroh ïa phi wei ha kane ka por ha kane ka channel jong nga. Te paralok sa shisien ha kane ka por nga wan, ym dei ba nga wan ban ïashah lane ban ai mynsiem lane ban ai ka jingïaroh ïa kiba wan leh ïa ki kam sniew, ki kam tu kam thim, ki kam bymman ha kane ka jylla, ha ki dong ki thaiñ jong ngi. Hynrei ha kane ka por nga wan ban ïatai lane ban wad ïa ka jingshai mo. Katkum ki comments ha ki lad pathai khubor nga la ïohi mynnin, hadien ba ka ba ïadei bad kane ka phang ka la saphriang ba don uwei u khynnah samla ba dang 19 snem na ka shnong Mawkyrsyiem na ka thaiñ Sohra. Bad hadien ka jingleh kam bymman, hadien ka jingïoh ijahar na ki liang pyrshah na uwei u rangbah u dei u jait Majaw. Bad na ka liang jong u mo, ki la ïathuh ba u Jetwing Jyrwa u la byrngem byrsit, la tim la tla ïa u. Bad ha kajuh ka por u la byrngem ruh ïa ki kur, ïa ki jait Majaw baroh kawei. Bad kumta la pynlong na ka liang jong utu u rangbah ba un leit ai ijahar pyrshah ïa u Jetwing. Bad kaba sngewthaw mula bad kaba pynsamarkhie ruh ha kajuh ka por ïa nga marwei marwei hadien ba nga la ïohsngew la ïohi ïa katu ka khubor kaba la mih ha ki lad pathai khubor mo, ba ong ba u Jetwing u la pynkubum da ka tiar jinglong shynrang jong u ha ka shyntur jong utu u rangbah. Bad ha kajuh ka por nga ïohsngew ba uta u Jetwing khynnah samla u don hapdeng ka jingbym tip briew, ha ka jingbuaid ïa lehse kumta hi. Bad uta u Jetwing u la bat jubor ïa uta u rangbah bad u la pynkubum da uta u tiar jinglong shynrang. Bad ha kane ka por nga sngew lyngngoh mo, bad nga sngew samarkhie ruh ha kajuh ka por kumno kaba lah ban long kumta hapdeng jong ki paidbah. Hooid, nga sngewthuh lehse u la sei bad u lah ban pyni lane ban mo, ban leh ki kam khlem akor ha khmat jong ki paidbah. Ïoh lehse u la buaid mo, ngi lah ban ong, ngi lah ruh ban pyrkhat ïa kata. Hynrei ban ong un pynkubum syndon ka shyntur jong utu u rangbah, ha nga marwei nga sngew samarkhie bha bad ngam sngew hap da lei lei ruh em. Ngam sngew lah ngeit hi re ban lah, ba un lah ban leh ïa kum kata ka kam. Namar balei? U tiar jong u briew ha katu ka por ngam tharai ba un ïeng kanan, ba un eh kumba eh narot, ngi lah ban ong mo, lah ban kubum. Shisien ngi la dait bniat dei. Nga tharai ym don ba lah mano mano ruh ban pynkubum wat la da u nar ne da ki kynja ba kham eh ruh. Te nga sngew lyngngoh bha ban pyrkhat ban shu phah rep kum da kumne kumta ïa ki bym sngew hap, bym sngew lah long mo. Da u tiar jong u uba jam jlop jlop, ngam tharai ba un ïeng, phi lah ban mutdur mo. Hooid, sngew khlem akor, sngew tam kai, sngew rung kai. Te ka jingkren jingleh mo. Hynrei phi lah ban mutdur. Tiar ba joblep. Kumno kan? Ngam sngew nang ban mutdur bad nga sngew samarkhie haduh kata kumno un lah ban leit thap hapoh shyntur jong u bad un pynkubum. Phi lah ban ngeit, phi lah ban mutdur. Ha? Ha nga marwei ngam sngew lah ban mutdur ba un lah ban leh da kum kata ka kam. Hynrei kine baroh dei ka jingpharia, ki kam kiba kwah ban pynheh, ki kam kiba mo, kiba ban shu pharep ïa u. Te hooid lehse la ïa don kata ka jingïadait ïashrut hapdeng jong ki bad lehse u la ai shi thap ar thap ïa utu u rangbah kum ki lad pathai khubor ngi la ïoh mo, la ïohsngew. Hynrei ban ong ban leit pynkubum te ngam sngew lah ban ngeit. Bad ngam ngeit hi ruh, bym ïahap hi ruh, bym sngew lah long hi ruh. Te na ka liang jong phi ki paidbah ki paralok parajor ba phi la wan ban wan sngap ha kane ka por mo, sa ïa comment. Phi sngew hap ne em bad phi sngew dei ne em ba ïadei bad kane ka jingjia, ba ïadei bad kane ka jingleh jong utu Jetwing Jyrwa mo, uba la leh ïa uwei u rangbah ba ong ba la pynkubum da u tiar jong u ha ka shyntur jong utu u rangbah. Haduh katno mo u eh tharai uta u tiar jong u ba un lah ban pynkubum syndon ha ka shyntur jong utu u rangbah. Te tang kane hi ha kane ka por. Ngin sa ïa bteng biang next da kawei ka story, da kawei ka topic. Te till then, Khublei shibun, khublei shi hajar nguh ïa phi lang baroh, ïa phi uwei ki paralok parajor. Bad sa shisien nga kwah ban ai khublei kyrpang ïa ki nongkyrshan jong nga kiba ju ïai wan na ka por sha ka por ban ai jingkyrshan da kaba like, subscribe, da kaba share, da kaba comment ha kane ka channel jong nga. Te sa shisien paralok wat klet. Ïoh lehse phi dei ki viewers kiba thymmai, nongwan peit kiba thymmai, sa leh katba lah ban subscribe ban ai jingkyrshan ïa ka channel jong nga. Bad sa da like, sa da comment, sa da share ruh. Te tang kane ha kane ka por, khublei shibun, khublei shi hajar nguh ïa phi lang baroh, ïa phi uwei. Te khublei sa shisien.